ka story kadai sapang ka jing it ka ba usam ula sya ino ha ka samla ka ba uit tak mensim bat tip ya ka daw tongin ya pet kumno usam ya kendo ya ka island ha ya kendo ha ka wei ka shnong red don u khna samla u ba kertang usam ulong u ba jemnut bat u ba le red usno tenat bha ban pulekot bat ban sengap jing roi ha ka wei ka sngi usam ulai kendu ya ka samla ka ba kertang ka island ka long ka ba it ban shat bat ban roi ka long ka ba sngoret bat dap da ka jing im ka ba kemen watla usam bat ka island ki don ka jing ya per henry ki don shibun ki jing long ba ya dailang usam bat ka island ki ya kendu ha library ha school kat ba usam udang syong pulekot ka island kawan ha library ban wat kot ban pule ka island kalayo usam ka kren bat karki ya usam ru ular ki ya ka ha kata ka sngi kelas dang ban ya kren usam bat ka island kila shem ba ki iej ban sengap ya ka ju ka jing ruai kila shem ru ba ki don ka ju ka jing sultanat ban lejat kai ka island bat usam kila kendo man la ka sngi kia kran sapang ya la ka jing ang nut jongki kia share lang ya ki jing ba kia kendo ki ai jing mut iwei usam bat ka island ha ka porba kidang don ha college kia pule kot lang bat endala day ka por sitang school ki juya bam ti fen lang usam usung keman bha bat ka island karu ka sngo keman bat usam bat kila kelalong perlok bajantam kapor ka yat ka jinge jan jong usam bat ka island kadang klan shu kia let kai lang ki pula kot lang kia shat lang ringkat bat ka sengap jing ruai usam ulas dang ban sngew ba udon ka weipat ka jing sngew sapang ka island ka do nu jong usam ka diaw lada umyo iya ka u iye ka dur khmat ba phu samrkhi jong ka island u iye ka jing mo jing perkhat jong ka henry u shepting ban ya thu ha ka wei ka jan met kat ba usam bat ka island kidang yat kai ka sngi la jan sep ka sun benang ba shai ka island ka phai shi usam bat ka la ong sam na sngew kumbang la sho jing i ja phi usam usngew kumba ka do nu jong u ka hun chai usam urkhi bat ula ong island ngaru nga i ja phi baro arngut kilak men lang namar kile yo ban pla ya ka jing it usam bat ka island kitip ba ki don rengkat man la ka por usam bat ka island kila kular ban om ino iwei ban ya don rengkat si junom ban ya rap lang haki por ba kemen ne haki por ba bat ka jing it jongki kanang kiu man la ka sngi hadin ba ka jing ate jongki kila don si post nam kendit kensan ka jing im ka sedang ban kella ka island kelas dang per kam long shu kum haki por man shua ka island kam ju fun shu ya lada ka fun ru kam ju kwa banyakan slam kam ju leja kendu shu ya ka khmat ba phu samrkhi jongka usam ju yo isu kumba julong ka island ka kwa ban pelut por tang marwai usam usngeusi haba uyo ya ka island bakala per usa hajeng khuslai namar u jaka na do ben sem kwa bandu ya ka island usam ukli ya ka henry ka island ka ong kamdan jingkala henry ka do nut jong usam utib ba ka island kamlong shu kumen shua ka don ka jingkala hakawe ka jan mit bakriat ka island ka khot yu usam banya kandu ha ka jaka bakisatwan usam ulet da ka do nut ka basngeu khia utibba kan don ka jingjia ka bala bandu ka jingkman enda baro arngut kle kandu ka durkhma jong ka island kumba ka khuslai ka island ka ong da ka sur bajam sam ngasngeu kumba ngamla shu ban pedang ya ka jing it ngasngeu kumba ngide ban penkut no ya ka jing dai jongi usam usngeu kumba ka perthai kla dum ngan kikijat jong kim na kershan utlot kensan namar usai mensim ula dekut klampoi perkhat hikmat jong kidap taki umat usam ukeli island balai jia ayu pim it se yanga kumbanga ie japi usam ula ong
Ailen pem kan mau shu se ya ki jing kular jongi kat nongi dap da ka jing kemen ha ka jing ide jongi balai phi pan ya laj no ya nga ngamla ban im klem ma phi ka Ailen ka dam ka kli shapo bat kala ong ngam tip sam ngam i chu ya phi kum ha ki por bla dap ngala perkhat bha Henry kata ka jing it kam dun shu hanga shano klaja ngam nang shu ban batai map yang asam ka Ailen ka ino yu usam hang ta jaka ba wan ya kendo usam upen ko ngu e ka don nuot jong u ban pen hun ya ka jing kwa jong ka Ailen namar u ye jaka watla ka long ka ba jenjar ya u ha ban ino ya ka Ailen watla u it ma kana ya ka ban se u kwa ban pen so bha ya ka usam usngeu si shibun usngeu kumba ula du no ya ka penta jong ka jing im jong u perkhat man ka sngi shapang ka Ailen ki parlok jong ki persyang ban pen kemen ya Henry ka jing pang man siem ka kraw palat usam usaha jing kuslai udu tia du dem da ki benai Henry uyai kun halade namar ukwa ban pen so bha ya ka Ailen ha ka wei ka sngi usam ule chongkai ha ka wei ka jaka ba kan jabriu ujau umat hangta ha jaka ba chongkai usam don uwei ubriu ubalarang ba usyong merjan ulayo i ba usam ujau umat une urang ba ulakran ni usam bat ulaong ngatip ka jingpang mensim jong phi ba Henry phede ban long ubas kem ka jingmut jing perkhat ka jing iet ka long ka babha Henry ka laru ban wanra ka jing khuslai ha ka jing im jong phide ban klet no na kata ka jing sngew bat ya chaprang usam uperkhat chapang kini ki kentien bakran uta urang ba utip ba ka dei ka basisha Henry ka long ka ba e ban le e kata kita yau ki kelas ki benai usam upersyang ban penklet yelade ya ka Ailen kwa shu ban pen khuslai ya ka mensim usdang ban pulakot biang usdang ban sengap jingruai upen lut por bat ki parlok ban let kai nang ba unla ban klet ya ka Ailen ha ka wei ka sngi usam let ya kai ulayo i ya ka wei ka samla ka basyong pulakot usam urki ya ka bat ulaong hai ngadei usam ka samla ka phai bat kerki pat ya kani ka samla ka kerteng ka sarita usam ulas dang ban im ka jing im matemai ban klet no ikibala deb usngeu thu ba watla umla ban klet ya ka Ailen Henry ulanang persyang ban pen kepen ya ka mensim jong usam ulaya dei paralok bha bat ka sarita uperkhat ba unyo biang ya kata ka jing iet ba shisha ka ba uladu no na ka Ailen upediang bat ap jingkerman ba unyo ya ka jing im ka batemai paralok lada episode nat ya ka ne ka khana so bhan like comment share bat subscribe ya ka channel